Me Blei Trai Kynrad ha kane ka sngi kaba mynta. Katno ngi dap da ka jingkmen kaba khraw ha kane ka sngi kaba ma ngi kum ki khun ki hajar jong ka Raid Mahuasa ryngkat ka jingwan lang ki longsan mansan jong ka Raid, uta ki rangbah shnong, ki nongshong shnong jong ka Raid, ngi ai khublei kyrpang 1000 nguh na ka bynta jong phi ha kane ka sngi kaba kyrpang. Ngim lah ban siew kylliang kum ka Raid ka jingshim bynta jong phi. Shuwa ba ngin plie ïa kane ka jingshad jong ngi mynta ka sngi, ka shad suk mynsiem, ngi ai khublei ïa phi iwei pa iwei bad phi dang shait dang khlaiñ, ba dang koit dang khiah krat. Khublei shibun, khublei 1000 nguh. Te mynta kumne shisyndon ngin sdang noh ïa ka jingplie ïa kane ka jingshad jong ngi mynta ka sngi da kaba kynhoit sa ha kane ka sngi kaba mynta. Khublei shibun, khublei 1000 nguh. Mynta ka sngi ka dei ka jingsdang ba ngi la pynïeng ïa la ki jong ki lama ki synthih ki jong ngi ha kane ka jaka bad kane ka madan jong ki. Bad kane ka madan la khot naduh mynno mynno ruh ka kyrteng ka dei ka madan Pam Murti. Bad kumta Kynrad mynta ka sngi nga kloi ban pynithuh ha khmat jong phi khun u hajar jong ka ri ka raid, jong ka Raid Bhoilasa jong ngi. Nga long uwei u president nongchoh nongkheiñ jong ka Seng Khasi Ri Bhoi Pyllun. Bad kumta phin tip ba lashai lashisngi ba hapoh Bhoilasa jong ngi ngi don la ki jong ka akor bad ka burom ban pynkynmaw ba ha ka jingshisha shisien shisnem ba ngin pynlong kum kane ka jingshad suk mynsiem hapoh la ka jong ka jaka ka jong ngi ba ka dei ka jingpyrto bad ka jingainguh ïa la jong buh nongthaw kumba ki nongbuh nongthaw ki la thaw ki la buh kiba janai bad ki long kiba kynsai ba long kiba kyrpang kiba wan hiar naduh ka sngi mynnyngkong na bneng na kitai ki thip jong u bneng. Te kumta nga nud ban ïeng mynta ka sngi ha khmat jong kane, Kynrad ngan shim ryngkat ma phi u khaw runeiñ u khaw syntun u khaw kheiñ u khaw bishar bad ngan shim ryngkat ma phi ka rupa sing ka um la ïeh ka um la ber ka um chuda ka um chuhin ba kit ka khlia ba kit ka khlaiñ ba kit ka pang chitom ka ut ka thait. Ïa kane nga nang nga dem mynta ka sngi ha khmat jong phi, Kynrad mo phi ma ki hap ki hiar hangta. Ba ngan da ong halor jong kata mo mynta ka sngi ta. Sngap Kynrad sama ko Mei Ryngew ko Mei Rymtit ka nong e bu ka nong e bam ka nong pynsit ka nong pynsngeng. Ko nong psa ko nong pjah ko nong pyndap ko nong pynbiang ko nong ri ko nong lum ko nong ri ko nong sharai. Kumba phi la kren kumba phi la khot. Kumba phi la pyrta Kynrad naduh nang lung nang man pyrthei nang lung musing nang lung mutha. Nang lung ka bneng nang lung khyndew nang lung dintrai nang lung siktrai. Nang kren briew ka ding kynthong ka siej kynthong. Nang kren briew ki lai phusim ki lai phudoh ki lai phumrat ki lai phumreng. Nang kren briew ka khyndew ka syiap. Phi ka Mei Ryngew ka Mei Rymtit. Phi la pyrta Kynrad ha khmat ka lympung kaba bun kaba lang. U khun u hynñiew trep u hynñiew skum. Bad kumta phi la pyrta bad phi da ong. Ko ki khun hynñiew trep hynñiew skum. Kiba shong kiba sah ha ri pyrthei ha raid pyrthei. Lashai lashisngi Kynrad ngan ong halor jong phi. Haba wan kano kano ka eh ka khor ka wit ka wa ka jong phi. Naduh ka pang chitom ka ut ka thait ka jong phi. Haduh ka duh ka sep la li la kat ka um ka jah pynïaid pynïeng ka leit ka wan ka rung ka mih jong phi. Khaïi jong phi khaba jong phi ka die jong phi ka thied jong phi ka ïew jong phi ka hat jong phi ka rep jong phi ka riang jong phi. Ka thung jong phi ka tep jong phi. Haba wan Kynrad sama ka pang chitom ka ut ka thait jong phi. Haba wan ka lyngkhuh Haba wan ka lyntan, haba wan ka ding ka maw ka tre ka ka, ka um ka wah ka tkhwei lyngngen, duriaw ki snat ki ska halor jong phi. Haba wan Kynrad Samo, hei ka ban beiñ ka ban beiñ, ka ïuh beiñ ïa ka ïing ka sem jong phi. Sa pyntip sa pynsngap ha khmat jong nga ka mei ryngiew ka jong phi. Nga kloi ban ïarap ïa phi, nga kloi ban aiti ïa phi, nga kloi ban pasat pating ïa ka eh ka khor ka wit ka wah jong phi, ha ka long bynriew ka man bynriew jong phi, ha ka ïing ka sem sukut ka tar jong phi. Khnang ba ngan pasat pating sha shiliang ka khap shiliang ka khum, sha shiliang ka krem shiliang ka kroh, sha shiliang ki wah bah ki wah san, sha shiliang ka duriaw ka lyngngen, sha shiliang thaw shong thaw sah, sha shiliang ka pyrthei ka mariang, sha ka jaka bym ïohsngew ka skor bym ïohi ka khmat, khnang ba phin ïoh ïa ka koit ka khiah ka roi ka par ka da ka ker, naduh ba sdang u snem sha ba kut u snem, na uwei u snem sha uwei u snem, phin ïoh ka koit phin ïoh ka khiah, phin ïoh ka roi phin ïoh ka par, phin bit phin biang ka bylla ka sngi ka byrtia ka byrtop, phin bit phin biang ka thung ka tep ka rep ka riang, phin bit phin biang ka pule ka dangle pule puthi, ki khun ki kti ki nat ki shang jong phi, a Kynrad khun siew khun miaw khun khnai khun risang jong phi, na kawei ka kyrdan sha kawei ka kyrdan, a Kynrad Samo, kumba Kynrad Samo, ka mei India jong ngi ka la buh ha man la hapoh ki country jong ka, ha man la ki state, ha man la ki block ki jong ka, a Kynrad ïa ki office kiba pher pher ban ïoh u khun bynriew, a Kynrad hapoh ka jong u jong ka ri India, ba kin trei kin ktah, ba kin leit kin wan, ban lait na ka thok, ban lait na shukor, ban lait na ka tuh, ban lait na ka shim, ban lait na Samo, na Kynrad Samo, na ka thad ka raiñ ka rem, ha la ka jong ka ïing ka sem, ha la ka jong ka Samo ka ri ka raij ka ïit ka hima, hapoh ki kat kiba don hapoh country jong ka mei India jong ngi, ka la pynkhreh Kynrad ïa kum kita ban ri ban sumar ïa la ki jong ki khun ki rayot, la la ki jong ki Samo, a Kynrad Samo, ki jong ka. Kumta Kynrad kam ñiew shiliang khmat ïano ïano, a Kynrad Samo. Te kumta Kynrad, mynta ka sngi mynta ka ïa, nga nguh nga dem ha khmat jong phi, nga khot nga pyrta ha khmat jong phi, phin kyrkhu kyrdoh, a Kynrad ïa kane, a Samo kaba ngi mut ngi mang, a Kynrad shisien ba ngi la ïeng u symphih u lama, shisien ba ngi la ïeng, a Kynrad ryngkat ma phi, u khaw runeiñ, u khaw syntun, u khaw kheiñ, u khaw bishar, u ban bishar ïa ka hok ïa ka pap, ban bishar ïa kaba dei kaba lait, kin kiew kine ki jingkyrpad kyrpon ha khmat jong phi ki nongbuh ki nongthaw, a Kynrad mynta ka sngi, pdiang ma phi Kynrad, ba ngin ïoh ïa kane, a Kynrad ha kane ka sngi, ban pyntip ban pynsngap, ngi nguh ngi dem, mynta ka sngi nga khot nga pyrta ïa phi, a Kynrad Samo, ei hei Kynrad Samo ïa phi ka lei mariang, a Kynrad Samo, khamtam kum kine ki sngi, kum u hane u bnai, u ïa ïong Kynrad Samo, ba don ka lyer, ba don ka slap, ba don Samo ka eriong ka erngit, kumta Kynrad Samo, ba phin sngewbha Kynrad phi ka lei mariang, kumba ngi Kynrad ki khun u Hynñiewtrep Hynñiewskum, a Kynrad Samo ngi la pyndon burom ïa la u jong nongbuh nongthaw, kumta phi ruh phin pdiang phin burom, bad phin pyllait ïa ka lyer, ïa ka, a Kynrad Samo, ïa u slap, Samo naduh mynta ka minit ka kynta, bad lashai ka sngi, bad hadien kata, phin ai pat ïa u slap uba theh sei, ïa ka rep ka riang, ïa ka thung ka tep, hapoh ka ri ka raij ka ïit ka hima, jong kine ki lasa, Kynrad Samo baroh sawdong kiba don ha la ki jong ki shnong ki thaw, kiba don ha la ka jong ka ïing ka sem, ba kin bha kan miat, ka rep ka riang ka thung ka tep, a Kynrad pyllait na u khñiang ki kshar, pyllait na u khñiang ki psiah, kiba wan ban pynduh ïa u jingthung ïa u jingtep, pyllait Kynrad Samo ïa ka lynti khaïi pateng, lynti ïa die ïa thied. Mynta ka sngi nga nguh nga dem, a Kynrad Samo, nga buh ka jingkyrkhu kyrdoh ïa ki longsan mansan jong ka ri ka raij ka ïit ka hima, haba ki don ban synshar hok, ban leh hok, ban ïaid beit, ban ïaid ryntih ïa la ki jong ki khun ki rayot ki jong ki, Kynrad Sma kaba don Sma hapoh kane ka Raid Lasa bad kumta Kynrad Sma ba kin ïoh ka koit ka khiah, kin ïoh ka roi ka par ka da ka ker bad ïa kane ka Raid ba la kynthup Sma, Kynrad hapoh ka hima jong Sim Mylliem. Te kumta Kynrad mynta ka sngi ïa kane Kynrad Sma ngan da nguh ngan da dem ha khmat jong phi ka lei mariang. Kynrad Sma, he Kynrad Sma, Sma ban lait na u slap, ban lait na ka lyer, ba ngin pyndep ïa kane ka rukom ba ngi Kynrad Sma kumta kum ki khun u Hynñiewtrep Hynñiewskum, lada ngi long kumno kumno ngim lah ban len. Kynrad Sma ba ngi dei hi ki khun Hynñiewtrep Hynñiewskum, ngim don jaka, Kynrad ba ngi wan hiar nangno nangno. Ngi dei hi Kynrad Sma kiba wan hiar na nangtai na lum Sohpetbneng. Ngi roi shi tyllup ka pyrthei bad ngi roi ha man la ka ri ka raid ka ïit ka hima. Te ïa kine ki kyntien, Kynrad Sma, khublei shi hajar nguh, shi hajar nguh ïa phi Kynrad ki Blei Nongbuh Blei Nongthaw, phi ka lei mariang, Kynrad la tip phi, tip phi halor jong ta. Ryngkat ma phi u khaw rneng khaw syntun, Kynrad Sma, Kynrad ngin ïa shim ngin ïa ngin hangta Kynrad Sma ban long Kynrad hangta, Kynrad ka bok nasib ka bok ka salang. Na ba ngin lait ka eh ka khor ka wit ka wah na uwei u snem sha uwei u snem bad na kawei ka por sha kawei ka por. Nga kyrkhu kyrdoh Kynrad Sma ïa ha la ka jong ka ri ka raid ka ïit ka hima kam dei Kynrad Sma, sha wei sha ar. Nga don hapdeng ka lympung kaba phuh kaba phing, ka lympung kaba i shong kia shong kun, ka lympung kaba i shong Blei. Kynrad wan hiar ma phi ki nongbuh ki nongthaw mynta ka sngi. Khublei shi hajar nguh, shi hajar nguh halor jong ta ha ki sympi lama mynta ka sngi hap ka hiar kat ki halor jong ta. Khublei shi hajar nguh.